Kibahaying jong pulit katanat Civil Defence and Home Guard ke Sarkar Meghalaya kibadan bentah hanong ba Guwahati banyo rakno ya ka met shaying hadin bala pendep ya ka post mortem kila yo ru bandawan ki pulit ka Assam bakin penlong ya ka jing tokit ka babania khanang bakin yo ya ka jing bishar ka bahong ya ka ni ka jing bishar ka bahok la dawa lingba ke ejahar ka bala ujor da uhinmen jong uribokson dekhar sawian Uba Roland Khar, how officer in charge Jongka North Guwahati Police Outpost, haka khatwaitri uya yong arajar arpusan, ya kabaki pulit kila dep ban pediang. Haka ejahar, nakalyang uba Roland, ula batay baka ka jingtip kabaki yo pediang naki parlok jong ribok, halor ka jingja jong haka por kumba hendre shiteng hadu nyaw duna janbit, naka jaka ajing hikai, ya kabala tip kum ke NDRF camp, kabadan ha Changsari North Guwahati Assam bat ban pentip ru ba kila lej ban wat yo ribok harengkat kinong tre jong ke NDRF 1st Battalion ha katega mit bat ki klem lap satia nangta leya thoru ba kadai ha kapor ba ki porlok harengkat kinong tre ke NDRF 1st Battalion ha ka sngi ka babot hadin ga jing bamwan pai u ribok shaka jaka a jing hikai kila lej ban ujor ha Changsari Police Station halor ka jing don baja bat ban pen iru ya kadur ka baki pulit kata ka police station kisa pentip ba ki pulit jong ka North Guwahati Police Outpost kilayo ban tam ya ka wei ka met narot surok ha Gauripur hajan ka wei ka dhaba ha ka por khanda shiteng menme ha ka ka ejahar ha badawa ban yo ya ka jing bishar ka bahok nakalyang uba rolan uloong nakadaw ka jing yap ka bempat day por kala penlong yu ban ujor ka ejahar bat ban kerpat ike pulit ban tokit benia halor kani upulit home guard ribok son khar sawian udai na kasnong mauring keneng East Khasi Hills District bat ika post mortem la pendep na All India Institute of Medical Sciences Guwahati Assam Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya